khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u samla rangbah uba na Shillong uba la tip kyrteng kum u Bah Michael Pakyntein, hadien ba u la ïoh khubor shaphang ka jingshem jynjar ïa i Kong Balawan Risha Khongshei ban bsa ïa ki saw ngut ki khun, hadien ba u kpa ka ïing u Bah Lurshai Hynñiewta, uba long u dkhot ba shitrhem ka Khasi Students Union, u la duh noh ïa la ka jingim ha ka jingjia ba sngewsih ha ka 28 tarik u Rymphang 2020 ha Ishamati, u la noh synñiang da ka pisa kum shi bynta ban ïarap ïa ine i longkmie. Ïa kane u Bah Michael Pakyntein u la leit ban noh synñiang ha ka sngi Palei ha ka ïing sah jong ine i kong kaba don ha sait Sohpen, Sohra. Kata. Shibun ïa.